ka Jingiasyllok lane mi ok paring ka fellowship kadai ka way na kibenta ka badan kam tam ha ka jing long jing im jong ngi kum kita ki nang bot ki jong Jesus Christ no ka ting jong blai ko ong ba kadai ngi begini slok parlok hi kum ha ki si ka Mynta ni dan kami ki begini hap ya ka begini ya perkat de hilat hinti ha kan Rukom ngin ya slokum si para ngai te hangne dan arut ki sekri jong pra kemen ba kini ki arut kin ai ki jubab halo jong kini ki artli ki kli kemen kong ka bakta sepang ka Jingkordor jong ka Jingiasyllok ba ba arpat kilat tunti kumung ini slok hakum kini ki si Mynta tunya sa e kini jingkai joke ke jingai e maka jingsuk ke jong cross Jesu ka long kat lem bat pi Mynta lashai ba chiri ki bam chkut ngai khublei pi baro ha ka kerting ke ba im ke yang try jini Jesus Christ ke benda pedeng menya play chmut bana ke ni ka pol ke dei ke Jingkordor jong ke Jingiasyllok prau ngai habanga puli ya ke ru kro per khat jong ke balo ki ba tho halo jong ke benda pedeng jong ke Jingiasyllok ngayo ya ke ni ke jing batai ke belingkot ba ke Jingiasyllok kare ke ta ka jinga dei ka bakan jaman sim jong ki bangai ka ba pau ha ka jinga tali bat ka jinga yo benda lem ba do cross Jesu ban pendep ya ka plan ki jong lei hangi ha perthai ka kitab ki kam ki apostol ka lenung ka ba ka khot ka sa pho ar kong de ki la ye nes kem ha ka jingkai jong ki apostol ha ka Jingiasyllok ha ke jing kediak pu bat ha ke jing dua dia nadu ka spas nem ke beningkong ha ke jing sedang jong ke balang ki ba ngai how cross Jesu kim sange shu bandon ha ke Jingiasyllok prau ngai nawar kata kiai nes kem ha ke Jingiasyllok ban ke slok prau ngai na ka wei ka sngi sha wei ka sngi na ka wei ka yeng sha ka wei ka yeng bat kum balong ha ke te ki spas nem ki ba min shwa hakini ke singi ki jong abu jong phiru kum jo ka Jingiasyllok kalon ka Jingkordor bat kalon ka dan kam shisha na ka ta ka jingim jong ka balang hawi cringe pang jong ka Jingiasyllok kalon ka dan kam shisha ha kam tam ha kum ki ke singi bangi imda ki singi ki badap ki jinge ki singi ki badap ki jinge le ki singi ki ba ka balang ka shashitom ki singi ki ba ngai ki ma de ki jingtan jo kiba meding ha ke jing ke jong ke ngi don kam shisha ya ke Jingiasyllok prau ngai nama kata ban slotho ya ke Jingkordor jong ke Jingiasyllok prau ngai pi don kam ban don ha kata ke jaga jong ke Jingiasyllok shwa bangin ya shi shu shi kam ngai ko pinkli ni jingkli ha tu ngadon em ha ke Jingiasyllok prau ngai ha tu ngadon em ha kata ke jaga jong ke Jingiasyllok prau ngai nama kata ke Jingiasyllok prau ngai ka pendano ya ka plan ka jong blai kat kum ka shiti ko pol tho chi nam ansas kalenong ba lai ka khat ka ba prata tar halo ba kharwe ka ya tho ba blai udon ka plan ya ki ak baro ba blai udon ka plan ka ba kam khraw lang ba jong ka balang ha ka ba ka balu kong ka ko master pol kalau mo blai utmu ban pau ya ki jing start ka ba bon start ki jong o tang lingba jong ka balang nama kita ban tip ya gani ka plan ke jong blai ban pendep ya gani ka plan ke jong blai ka balang mar kita kum ke bangai how cross Jesu ni don ka mandon ha ke Jingiasyllok ban la ke jong ki prau ngai nama kita ya ka ni la ban pendep ya ka ni la ban point shik ni ka thong gre tang la ni don ha ke jing tre lang bat ki prau ngai yoi no sai bret ha bi shim ya ka gita ka wei na pring ki jingtam kiba ka dan reutuli ki ksai kiba ai ya ka jong ka sur jong ka jing sawa bara pi wen no ki sandli ki ksai pi tan tang wei ksai hoi pi yo ya ka sur ka jong ka hane ka sur jong wei ksai kampan bang ya ka jingtam dan kam ya kin reutuli ki ksai bara wei po wei ksai ba ai na ka jong ka sur ka jong wan ra ya ka sur ka bang ka sur ka sutra barsa ba ka sur ka penom ya ka mensim ka jong jong nomor kata hawngi don lang ha ka Jingiasyllok bani ha ka jelli jong ka Jingiasyllok pram ngai marang ya pi ngi la ban le khambon ban ya ka bangi ngi ne marwei
benda ka bubut ka mukha ban bu long ba ka Jingiasyllok prawngi ka ai bor ka pen climb ya ka jim ka junga bat ka jong ki ko bangai ya Kristus nomor kata kalong ka bedon kam balik ka daw long nomor ba ka don ka bor ka pen climb ya ka jim ka jong ki ka bangai ya Kristus ka ai bor ya nga bare pi bandon ha ka jeli bandon hapring jong kata ka Jingiasyllok ka ker tawir daki para kalong shisha ka bor yang apa pi ka jing khain kam dai ha ka jing la ka jong ha ka jong pi ka jing khain kam dai ha ka jing bun brio ka jing khain ka dai ha bang ya teli ha bang ya slok lang prawngi hanta ka shom ka bor ka jing khain ka jong ha ka jong pi ka benda ka bobot ka khadu ka dai ka Jingiasyllok kalong ka Jingkordor le kalong ka badan kam kada kulong nomor ba ka Jingiasyllok ka ai men siem ya ka jingim ka jonga pat ka jongpi ka ai jing tren ka ai jing penslur ya ka jingim ka jonga ka jongpi hakum kini ka sngi ka bangi ni ma shibon ki jinge ka ba ka bang ka ma e jing tan jo ka ma e ki sum ki mering nama ka don kam ban don ha pedeng ka ni ka Jingiasyllok prawngi ka Jingiasyllok prawngi ka weng no ya ka jing sum ma wei ka weng no ya ka jing sum do bor ka weng no ya ka jing sum bom na bane nama hawangi don na preng jong ka Jingiasyllok prawngi hawangi sum tor bor ni yo ya ka jing krishan bor hawangi sum bla do jing kremen kon ra ya ka jing kremen hawangi sum bang no ni ego em ka ne ka krishan bor ni na bre biso yisien nama ka hawangi don ha ka Jingiasyllok prawngi kalong tik kumbangi tenrong no ya kata ke jingkit ke bakia ke jungi ha kita ki paralo ngani ha kita ki prawngi ngani ha kita ki para ke jonga ku jongri no ta me yawer ya ni we pwe ai we ni we pwe ku ki bangai ha Kristus to wat man thai ya ni ke Jingiasyllok prawngi to wat nom long show kita ki ban phai dia na ke Jingiasyllok prawngi ha ba bilang yo ya ni ke lat ka ba biang ha ba ke ya gran don yang amri pi to ni wan chini ke Jingiasyllok prawngi nama pinyo ya ke jingjong ha ke jingjong i pinyo hado ka no ko Jingkordor bandon na preng ni ke Jesu prawngi to beli Jesu ko kui pi na ta ko brom ko kra e ka amen ngai ko play pi way po way paro ha kerteng ke jong u Jesus Christ u try u balong ru u no pen im u jong ha ba jong ti pat piang sno paro ya pi paro ki bala ba yo sno ya nga ha kan ne ka por ba kan ne ka program tengadon katu kan ne ki benta ya ka banga kwa ban long kum ki jing ai sim ba ka jing tu ya pi way po way bro long ba kum no Jingiasyllok hakum kini kisgi kiba Mynta namar ngangai skam priya ki baro kiba jia ha kini kisgi war hadu kini kisgi ni iba ya ki ying mane ombat play dan khang tala Henry na angu yo play pat wala ya ki ying mane dan khang tang ba ya ka balang om syam na khang namar balai bangi ki bangai ni dei kabalang kabalong kamet ukwes bekom ta ngangai skam ngidang lahiru bangin le ya ki kam jong kabalang bat kum tu ya ki Jingiasyllok na yeng ke ke bangila ban le handor jong kita kalong kum ne pelong ya ka Jingiasyllok jinduai Bible study bat ki khot kalong yeng long stan jong ki ngangai hayeng pidon laki khon ki kiti dan na prang jo pipi don ki tili ki pa dan ka ni para ba ki we ki khat jong ka long yin long sam jong ki pelong ki chi kri ha ki yin ki sam ki jong ki ngangai ba ki khat jong ka long yin long sam jong phiru ki de ki bangai phiang la ba Jingiasyllok ban ai men sem ban kan tu bat kum joro ban hikaya ki ni ka tin jong play le se dan na dam ru ki khat jong ka long yin long sam ka jong phi kim pat sim na pdiang yo to bai phiang la ru unju ban le ya ka evangelism te gum ta long ba kini ki ek e bro nang la bangin Jingiasyllok bat ban ai men sem kum juru bangin le ya ga kam ya lap ne ka banta ki khot jong ka long yin long sam ju le ka ba ar bar ka balai te shwa ngan ya thui ka ta ka long nga snau don kam bangan angu yaw play namar ba kini ki jingjia
ki bajia ki dei ki jia ha ki ne ki sngi beleng au ha ki sngi nama ki ne ki sngi ki dei ki sngi ka dei ka juk jong ki social media bat kumju ka dei ka perthei technology ha ka bang illa ban phone base lock lengba ki mobile ki jongi kata ka dei ka ba ga long ka e ki bang illa ban le yaslok duwai bat aji kai yakiwei lengba ki mobile phone yanno ki bangai bat kumjur yakino ki perlok lengba ka mobile bangin yaslok bangin la bangin duwai ru bat kai kane ka dei ka wei ka banta ka bangin la ban le nangai ba ka ba yosngau yai wei na yen ka ai man sim sibon yage ha kum kane ka por ka sur jong ki bangai ka ba kan chaki ha kum kane ka por ha bang yosngau sisa ka ai man sim yanga ba pe ka pensat bor yaga jingim ke jongi kum ki khon ke jong play ka pen fresh ru kum ju yagi jimu ki jing khat ki jonga ba ka jong pe kum ta ka e ga nga ka ban om le ya ka ne ka jing screen lamba ki mobile kum om ne lamba ki mobile ni la ya slok ban duai ya ki we ka han sem yanga ba pe ka banta ka balai pa ha ba kum kan ka por ka e ka jing screen le ne ka jing slok te ba la ban le wan lang la ban ya wan lang ha ki ying mane le ne ban lek ban room na ki we ki ying hanrei ka we ka banta ka bangan kaman le ka de ngila ban pelong ke jing shikri ke jing slok kata ka de lengba ka video conference ko mang au mane nuntangi im ha ka juk ka social media bat ka prote technology ngil kam ngil pen dat kam ya ki ne ki e baro lengba ke jing shikri khnang magila ban pendep kan ya ka jing thu jong ukres na ka banta ka balang ka jomo te ke e ka bangila ban le nang ba kan ne ka video conference kalong bahag kan ne ka video conference phila ban yo i we ka de ka quality ba piang ba phila ro ban yo snow ban ye kran i we nang taru phila ban yo kan khambun breu la ban kan ban ki we ba ki banta kum ta na kan tu ko ki bangai telong ya kane kum ka wei ka la kan te bringyo ya ka chi sang duai ka chi sang slok bible study wat ka chi sang pai ba ka ba khambon ro ngila ban le lamba kane ka video conference nan ya thu ye pe ha kane ka video conference ka lamba piang pha na ka banta ha gi ni ka sni le ya ka prang kam ya ka na ka banta ka chi shikrui ban pendet iki kam berang sa jong ka palang tabakan mau pat ya kane ka wei ba kane ka video conference ka dei tang ha kine hikisni ka ba ka berthai kan long kum ne but ngim de bengin syariam ha kane ba ondal kut kine gisni ngin ne bai ha kane ka jing syakri ha kane ka dei ka biang tang ha kine ki po ka ba kum kine ka berthai ka bangi kendu kum ne hande ona lang nang ne ngai kremen ba ka wei gisni ngin salai na kane ni dei ken bangin lek si ka chi sang lang bani kendu lang ba ki bangai namar ba ngi kum ka balang ka dei ka mek ka chung press inun tam ni ka chi kendu lang ban sekri lang yo try ba ka chi I'm saying i wei kan mau ba hakum ka juk ko ba mantam bat thakan ni ka sa chen to kum ka ne ngien kam ya ka ni ka video conference kam long ka ba ya na ya thing thwai bang ni connect namanga kam long scam hi ba mamma ki yeng dom ba hi ka wei hi ka smartphone ka kum tang la man pang na ba smartphone de kin de ki long ki banta ka long ka ba kum no ngien ya slok ha kum ki ne ki sgi ba banta ka ban kong ka dei ka bangin pelong ka chi shekri ha ki yeng rengkat ba ki ba hi asam ka ba ar ka dei bangin phone ya ki pelok peljar ki bangai lengba ki mobile balai ka dei lengba ka video conference ka bangila ban le ublen ka khu na ka banta ka buram ka jamu amen